ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakhambnia one shaka Frank Motors light koringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Kalong ke ek bas ngong sangsat bagi thebat kirang yele kai basketball jonga jilla ki banlej minta shaka lumpung yakop yele kai basketball jonga 73rd Senior National Basketball Championship kabala penlong daga Basketball Federation of India haringkat ke jinge trelang bar ke Punjab Basketball Association kabanlong haludhania kin ha banlej dakarel namar ke jingmam non bisa ke tanat yele kai jonga sarkar jilla. Kini ki arpu sangut ki balai banyak shimbenta ha ketika lempong ki kentop ya kat arngut ki shinrang bat kat arngut ki kenthe kilami minta ka sngi ki arpu kandai trik balai ya shimbenta syak ketika lempong keban sedang ngaduk kalai trik haduk ka shpho trik ubenai no pra minta usnam ha Guru Nanak Stadium. Nak benta kani ke jing ya kop klayo la ban pen kre la arbenai kenti wat ha pedeng ke jing bam don kamadan kilan met ke batikena jong ka sarkar Hendoi ke jingli asbonu principal juga St. Anthony's Higher Secondary School kira yo ban penjana yalade haswa ban lech kani ke Lempung Yakob. Juga ka di lari hun wajri. Dan itu kini ke women's team basketball. Syabana yesi mentas kini ke tournament ke masalah poli diana. Komno ka jing pengkre jong ka team. Ka jing pengkre jongi la menta kala long arbanai. Hasur kom manus nam bengi la kai him juyo kom gani jing pengkre ha ka bede ber kapor. Ti gani di kasim beningkong kasin jam beningkong bengi la bunyo pengkre hadu arbanai. Ti kani ka abnai la yo ban le bun ki ban practice ha bede ba fitness la yo alat ban le chibanai ti ka chibanai jungi pat ka control ha ban le ka group tactics ni ki game play jungi komnu ban le ka lang ba ka team ban combine ha krang ban ngila ban yakun chati cha ka senior nationals ta kuntahi Arbanai piso kala biang matra in practice arbanai ti kadang duna palat ya kata mo Nambar ya kata ti bangin practice ti pom gunong la kay nga so ba ngidon kambay baro sis nam hi lada ngidon ka lada ngila ti lupa ka calendar kumno ka senior nationals ka don kumno ha kanu ka benang ngila bandon ti nga so nga kentuhi ka niru ya kum ka association ro balada ngila ban alis niru benai lada ngila ban la kay ken ngila ban practice ba namar ba ka basketball ka di ka team game ting ni haban dalala mar bi shimaru hindi kumno ngin combine ba ka team ka ta don kambha ti lada ta abnai pat ngimyo haban focus ting tementa conditioning ngi haban ngi strengthening ka conditioning kumno yo hadin kumta kumno ngi recovery ti hadin kumta ngin prepare yang sa competition period ngi kumno kalong kaya ka ta rukom ken ti ngasmo ti arma ti dang duna plat ba ti lada ngila banyo ndio benai at least ni so benai kata hi la kambyang tongno ngila ban improve ha ngila ka jungi ro yang mentati hasilong kani la di ka jaka babas hi bangnya practice bangnya don ka jing la kai tournaments ru nomor ba komenta sulong bangilong ka sulong bangi don ka jing la kai ni ka national saka portalang di kam don uslam jadi bagi por haba ka don slap ting im urban practice te bon ki jaka hi im don hire nakalang jong ka state im don hire ka jaka babiang la long ki infrastructure pe ka ni ru ka di jong fada te long na babiang fada kumni ting yo urban practice te yang mentati ka ni ka abiang hi Isna malalaj pemju kam dayo than bandai participate in national level. Namar ba dari Kenya not e zone pemla ban compete let's say kita kiwe pak state ki bayo ban represent ma kisham tangkawai. Komno pisham mentakasnam. Mentakin ti tingi dap jing kemenci shahi kalong no banginyo ikatakalat banginyo compete but kiwe di ki state se kadi ki ikal along no pa ka jing job ingi hi namar ba longin so tho menta komno ban ila ka sab jingi anu ka borme jingi ka don long kwa hi ban don lang no long no kala long no ban pet langilan em ni kwat bon em hado kata bat kiwi kistia su barbar borti ngi shi la kai be ka zonal long no na zonal pa ki shi shem ta ka wikastia te si bun se ka job ka asam
Tiki Assam ru ki don ki players ki bawan railways. Ti ki kena railways ki kena biang pakai training, kena don be ka training ba biang be bro system. Sakaweru ka bangi ngi dunaru ka dikatahi ka practice ba kaweru ha leng jong ka head ni don hi mo ka longno ka jing duna ken. Ti hende menta pa ladang yo kum kene kalat pan le singila. Le singila ladang don ru ladang don ta ka head advantage ru da ka speed jong ngila ban le pan. Ti ngasukumen siya ban yok benekin lat. Ngi expect hi ban poi siya do siya kamat ngam nang ong mo namar ba kumbang ifi kan diga besin ko bang ni kami indro. Ngi expect hi ka jing job hi ngi expect hi bang ila hi ban job ikini long we ngam ong ka no do ngam la ban ong tema kai bang asula ban ti ko long bang ila ban le nyala ban ai rank hi hakamba kiwe ru kila kaju kat kum ka level jong kiwe hi ti tang kata hi Ronaldo ka men's team basketball jong nang ni nama kelya adu kan no kana long ka pakhre ban le yesi menta sini tournament but kumlo ka preparation ka preparation jongi kala long menta la arbanai but hakini bro arbanai ngidon atli ki face kawe kalong ka fitness but kawe kalong game plan but ka fitness ngila bampor kung ship nai ban pen kre na maraba bona ki players ngi kiba dan mentah kan ke state team kidang de kiba dang yang sudah and ngasotanat ban ong ru ba this year's team kalong ba moreover like it's a shooting team but nakermen ru long ba nakane ka preparation jongi like 2 months bangila yo por ban prepare ya ba inyo ke usot nyo ka jing job mo namar ba man laos nem ni dan betang ke Northeast Basketball Championship kata ka balong ba Northeast Zonal Basketball Championship kata ka balong tangkawi ka team na Northeast kayo lat ban mikmat siya ka main zonal but kanero ka long ka kabuksiar mo ngi ba bangin ong bangin yo alat hakasian ka baning kong bangin yo mikmat bet siya ka All India jongka Basketball Federation of India but ngasotanat ban ong ba baro ki players hi ngilai trish dom mentala arbanai kat ni but ngakerben ba ke bangila prepare hakini ki arbanai nginyo khechi shay utaw so joka jingjo ka jaka practice pisam kamno namar bakalong menta ka government kamdan ke jaka practice ka ba lakajong ka ban long independent ben menta jpse nde pion practice ang ni po St. Anthony School kai ba pinan ban ong halor kata ningkong ni shop ngako ai kule I Father Anthony ibalong I principal jong St. Anthony's School mo mai lalong kumita I nonglam khamat yangi ban ong ba ban chime kani kamadan ban practice namar ba mai day way na ki fathers mo bangayo iba eat sports ha but nga document shi ka day haba nga wan hang ni man lagas ni bangan wan practice namar ba kani ka code kala long no kumba kailat yangi ka plilinti yangi ba ngin pun iya laki sap ki pong but nga sngotanat ba I father ilalong iba kluit men sim bain ai lat yangi bangin wan be hakani kamadan bangin practice man lagas ni bi so ban tribute try namar ba kumapi ong mane man kasnam tangkawai ka state nam Port Northeast ka balat mayo le simenta ne this time kan don South Santali kabanong no ngasotanat ba nadu ba change ka kani ka body thamai ka bon menta I president ba thamai jong ka BFI I Adha Arjuna ila penmi kani ka rule ban ong ba at least baro ki different states from all over India kinyo yakonya na benta ka main round ba namar shuban ong no ba every year kumangi na Northeast ngiyo la tangkawi ka team kayo lat ban mikmat siya ka main body but kiwi ki teams kila shudo no man pen iya la kasap ka pong but kani ka long ka kabuksar ka bangan ong biang sa sisien ba ngiyo lat man pen iya kani kasap ka pong ha ka main round benta but ngi kwar ban pen iya ba mangi ki break na Northeast ru ngi donya ta kasap ka pong bangin pen iya siya ki mainland India
kani ketika 73rd Senior Nationals kan long hadu diana Punjab te ngatrai ki team berkhaj kindan laipun rew lani hadu sopo tuli ki team te kidan artli ki pool kata ka pool 1 bat ka pool 2 pool 1 kamot ki dan tang ki top 8 teams itu ki le ka league la ka jong hadu finals te nakini ki pool 2 pada kindan artli ki team ki ban qualify saka pool 1 te ka kam jongi menta ketika first time ba ngi ya hadu arbanai ka coaching camp te ngila prepare bahai kan ka tournament te idon ka jingkerman te khamtam le sen ka liang ki kenthai ba kila ban kham ai rank si ngila ban qualify ru taka pool 1 kumno kawan kan ka jingkala ha kan ka national tournament kumbang yes ngoi do mene kan ki khna yong ba haksnam le tang nanot east tang kawai ka team ko bayo ban lechik ka main tournament belong hapo mainland India kumno kan ka wan ka jingkala am tausnam te hadian bangidon ka special AGM ha upnai September apo Chennai te buan ngila ipan sngo ba ladaki khna ju kem yo ban le kai bat ki team ba ki state ki ba khlan dong ki ka development ju ki kan kham kinom la ban keu than ba ni ban yu ia ka rukom le ka jung ki pat ki state ki ba khlan ti hadian ba ngila rai lang ha ka special AGM ba kani ka zonal nginum dan shu ngindon be ka main draw be kamot ka venue kan dan be tang ka wei ka national kan long be tang ha ka wei ke jaka mdi ko long monshwa ba ki split ya ki zone long ki dan san team ru team ki la kan ko ka zone ti tang si team ar team ki qualify nang tu long kat ba the rest of the team bat kim yo ya ka exposure ka ba ki di ban yo ti ka de halor kata bang isem kan ka rai ba ngindon be tang ka wei ka national be national pa biang syaki ni ki team jingi nang ne Megalaya kumno ka ayu ka jinglut jingsap jingki hadu menta long idan ka fun ka bangi yo na sports department kadi kata kadi saulak te ngila sim kani kadi ka third national ka bangin lek ngila dep ha ubnai September ngila dep sim bentai ka sub junior kata ki ba khat south nem sport ngila pha khna senrang bat khna kentei te wala katar ki khamla ban lek kai pha namar hadian ka covid long kadi ka first time bangi pha biang ki ni ki khna ret long hagi port covid ngimnut ban res te kim dala than ban perform te hau benai Oktober ru ngila le jakani ka senior national 3x3 ka balong po Chennai te nakaliang senrang kim da ai than ka performance ka biang ndri ki kentei jongi long kiram no ka pre quarter la jen ba ki job e ka pre quarter kiram ru by 2 points la jen ba ki job e ka pre quarter kila qualify ya ka national games ka balong Goa manakani te wala kataru nimdu jengkerman hi namar ngapej baki kamtrei stom akani ka sien ka bamanta te ngi sudan tangkatai ka jengkerman te ki nakaliang ka wanak sarkar te long impat apply hi adu menta te namar bangidang ni buon ki activities impat iopor te namar next month ru kandan saka youth kandan saka junior yakini rungin sembenta lot hi kata kadika jengkut jengmut jengi ngi ngi kwa ban pli kalat lenti ki khana la kai habaro ki H group te ngin sia pej ya kata ka challenge ke bangi dan re adu mentar ka team jongi long kani ka team ka pemta jong ka MBA long idon ka team ka baklan pha long somehow ngi overcome be ki ni ki challenges nim kwa than ban ai long ban ai burden ya ka government i persang hi ban wat kilat lenti kum do bangin ngi contribute hinala diru nang naman ta ka kalaway jong kini ki khanai la kai datang pemta kawan jengki pan kali kawan hapur bangi biang ka fan ngi sai kiar hi yak ban pha ki ka train te ngi sai bon sen sai pha ki da ka flight te henry this time long ka fan jungi ka khamduna tengi ban se ba this time ki hablek sadu ludiana da ka train te sudan bok no ba ngi la book kham kloi tingi la yo ki reservation but ka train ka direct train be adu ludiana ma por government ha dei bakani ka by flight dei em pe ka long kini ki activities ki buon palat ngimot ban sa submit ki ni ki jinglut jingsep jingi government te hadu menta long ngimpat submit ngin sa approach ke government